ki kubor na kashlem jong unongsan hima. Hadu sangut ki beriu na kawai ka longyeng bakan thop ya ka kami bat ki khun kila du no yala ka jing em ha ka jing sha lun shop ha ki bor mariang ha ka sngi tho ding ha dangar ha ka thain mountain ram ha east kasi hills ha ka jing yakran bo video ka mountain ram uba pi mukhem ulai tho ba ha ka snong dangar hnri ngot ki beriu kila sha tap ha ka khndo ka batwa bat sangut na kini kila du e no yala ka jong ka jing em uba mukhem mulai tho ba na kini ki hinriu ngot ukpa jong kani ka yeng ulala thau kat ba ka kurem bat ki khon kila khlat na kani ka jingja jingtwa khando kini ki bala khlat ki long ka kong kiliti langpen lai pu arsnam ima phi shisha langpen khat arsnam idas khem langpen sansnam isa I dawan biang langpen laisnam bat iwei khalung shinrang badang hinriu banai Hagway pat ka jingja ha kasnong buru ringku arngot ki badai ki shikurem kila men saujor na ka jingtua khando bat ha kani ka jingja ukhon jo kini ki shikurem uba khat saus nam karta ula du no ela ka jong ka jingem na ka jingtua khando kabala tap ya ka yeng ka ba ki shong kisa sa hagway pat ka jingja jingtua khando kabala ja ha kasnong ken men saw uba mukhem mulai tho ba sangot kila ngat ha ka apot jong ka jingsha tap khando hadian baladon ka jingtua na padang gini ki sangot laingot layo ban pelat em kat ba ka jingwa de ki arngot ki wei pat kadang ya chakmat hadu ba penmi ya kani ka khubor jingja po dengar kalung kum ni ma mendam step mala yo ko phone na SI jangka musunrang la mentip sanga wong ba kadon kalan slide apo dengar senong dengar te ha kata kalan slide apo ta jeng ki don san mut gi breu dia tahu wei try de kupa tahu san lang marak san lang marak tikla yo ban pelai karba kita ki san mut pat nasusi ban petip sepi ba kila klat nala yo ka confirmation nagi polis mentan ni kami ngaba kila klat kita ki san mut dia ka jingja pat ha bororungku udang ga landslide hi kala rat ya ko wei ki yang kimle ki yang pakak de itu ki yang tap kita di kaca house di gitu kita dapat amut kami buat kepa kila mensal kan baik pun pat kila kelap di kewei pat ha bororungku ya ke kerteng tengah 4 yo menai habi nomor bang 4 yo ya kerteng tambah confirm report ke dia la kelap we di bakat saus nem kita di sunran di jinja mensal kan mensal pan kat kum ka report ba phone osi nga mentan wang ba kidan kebiusan mut kat balai mut kila yo ban pelat im yaki kede ki khon ya keme kepapat kidang sa tap apa kado kidang don sa mentar dia kita ngampan not banong ba rada kidang biang ne kila jaga pas ngosi ro ngampan not banong e lor kata te to dadang ba kon hon dong ni SRDF banwan Irap apa di bunyi lalu. Haga fast over ki polis nama sunrang nadangat ki BSF pat ki senong pat ki staff jangaro ki bedanangnya kila ya don lang tak jingja po dangan kat bah kan mensaukan de osi namni nampo mau sunrang bat ki kram sebab dangat kila ihas tu dia poi hante kim lak so panya no ba kadang kalan slide te kila sakut no ha sistem ti tangba kila pha pat ya ki bru jong ki danga kila let ka kejat te menta ke polis ki dan armut apo kan masa bat GS jong Kamu kan ni kena latest latest ya kapor ngam pat la ban yu tangba tang step kerja nomor ba tang step mala yo ya ka cintip kila phone ya dengan lawan no buat sini dengan arrange ke bah ke jingdan kang tiga SDRF bat ki fire brigade na ke fire brigade ki ban na po ma korban SDRF ki lawan nasulong di menta ki pat la man hiar si te ki caka nomor ba ke don ke landslide te ki ngadang up madang ong ki bakin up ya ka order hado bangkin the like ki surak la clear ke surak ke ba yu ke batwa ngin saka ki bakin lek kita ki area di bagi kila election bi platform yang dan sidang tan wang ba
nak liang nak sai ban le sedangar ke la yo ban pha ya ke GCB kat bana gini ke liang jongka hat modon pan kidang yele ban yo GCB nomor bang ke kamduna GCB sini tim ta ke lawat kadang suyo jing tim ta bagi la yo ke GCB ke la pha GCB ban clear ke tagi jing tua kata ngadang up ya report mars yo report dengan pha sesulong ya ke don kampan dengan sam wanra don kam Kami kata ke emergency ke don kam ye mentah-mentah ye ngimpat yo report. Hadok ban yo report dengan selamat.